khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ka tnat treikam municipal jong ka sorkar jylla ka la thmu ban pynpra noh ïa ka jaka ïeng kali jong ki taxi na Jaïaw kaba don ha Motphran, halor ka jingthmu ban shna thymmai ïa ka ïing building kaba jrong kumba saw mala ei ei. Na ka liang ki nongdie dukan ja bad sha ha kane ka jaka, ki la kyrpad ïa ka tnat municipal ba kan sngewbha ban ai por lem ïa ki sa tang ar bnai, kata ban pynkut syndon ïa une u snem 2023, namar kumba la tip ba ki bnai tlang ki dei ki bnai kiba ki briew hapoh ki ïew ki hat ki ïoh bha ban kamai, bad ruh ba ka ïew ka ïaid bha. Na ka liang ka tnat municipal ka la ai por ïa kine ki briew kiba shong die dukan ja bad sha ha ryngkat kiwei kiwei pat, kaba don ha ka jaka pynïeng kali jong ka stand Jaïaw, ba kin mih noh ha ka sngi ba nyngkong ne sngi ba ar jong ka taïew ban wan, kaba la pynlong ïa kine ki briew ban kyrpad ïa ka tnat municipal ban ai lad lem tad haduh da kut une u snem. Haba pyrshang ban ïakren bad ki nongdie dukan ja bad sha, na ka liang ki trai jong kine ki dukan ki la ong ba ka long ka jingduh kaba khraw lada kynriah ïa ki dukan na ka jaka kaba ki ju shong baroh shi katta, namar ka la jngai palat na Motphran bad artat ka la long ruh shalor jong ka building kaba shipor, kaba la pynlong ïa ki briew ban artatien bad thait ban leit kiew shaduh shajrong ban leit bam ja bad dih sha, namar ba ka la jngai palat. Bad kine ki nongdie dukan ki la kyrpad ruh ïa ka tnat municipal ba katba lah ban pyndep noh kham kloi, khnang ba kin ïoh biang ban shong ha kajuh ka jaka bad ba ka ïew ka hat kan long biang kumjuh. Kamai ka duty la pynkriah noh te. Ta te ka la ta ba hi kein. Naduh ba la pynkriah shuwa nyngkong eh, ki taxi ke eh. Ka ïew ka hat jong ngi ruh kam da long kein. Te ngi ïa kyrpad kein ba lada ka sorkar ka ai mynta tang mynta u snem kein. Phi buh dukan hai? Kane dukan. Ka dukan aïu jong phi? Variety store. Variety shop. Katno snem phi la shong? Na shong na 16. 16. 2016. Ka long kumno naduh ba ker ïa kane, naduh ba mih? Ba ker kane, te ba ker ïa ngi ba ka ïa tip ïa peit si. Ju don briew ba ïaid ba ïeng, ju don mano mano ruh. Kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ka municipal mo? Te ngi kyrpad mynta kein lada lah te, lada long te ngin pynkut tang mynta u snem te. Pynkut mynta u snem te. Ïa u snem kumai snem. Stop le. Stop le shibun. Ngam kynmaw ba phi. Kaei ka jingsngew ka jong phi lada kynriah noh shem taïew? Te ngi ruh ngi ong ba ka da sngewsynei ka municipal kan ïa pynthut lem ïa u bnai December, haduh bnai December kein. Namar ba ka kam don ïew malu mala. Dei mynta ba la ker kumne te ka ïew la kynjah ja. Long la lut kai 1 kilo, 2 kilo kumto te, ym don ïew kynjah ja. Ba ka da sngewsynei tang ïa u bnai December ruh long ka pher ka kilo. Lada leit kiew shatei shajrong leit kiew shuh ba kan long kumno ka ïew. Haduh ba ker kane kan kumno ka kamai jong phi taïew? Long shuh. Shu lut kai te 1 kilo, 2 kilo. Te ngi ong ka da sngewsynei tang mynta u bnai December. Lah ban antad phi ban ïeng hangne, phi na ka liang phi ba shong die hangne phi sngew kumno hato ka ïew ka la nang hiar arsut shuh shuh ne? Ka ïew le ja la hiar palat naduh bym don shuh ne taxi. Ta ka ngi ruh ngi ong ta ka ngi da shna ruh ki long sngewsynei ban pynkham khleh kloi mo namar ngi im ja lem namar ngi lei ba shu im beit tang nangne ym don jingbylla ïa lada kawei kawei. Shu bylla beit nangne baroh. Phi la katno snem phi la shong ne? Nangne? La shong die dukan. La shong naduh 2015. San. Namar mynshuwa ngi shong tei pok pun jingkieng. Tei pynkynriah hangne. Te mynta hangne ruh dang ta katno snem ba ong pynkynriah biang shatei ka long. Dei ngi hangwei ka liang da pyrkhat ngi sngewtynnat ba ki shna ki ei tang ba ki kham pyrkhat kloi ki mo. Ban ïoh wan phai biang shane. Ha ka jingpeit jong phi katei ka mala ba shatei ka long kumno ka dukan, kan ïaid ïew ne kan? Ani ha jingpeit jong nga te ki bun kiba ud ba la ïathuh kumto ba ong ba ha ki kiew noh shajrong. Ki ong la thait tang ban wan shatei shajrong ruh. Ba la ka long ka lain ka lynti te. Hynrei ngi long kumta ngi hap pdiang ba jong ka municipal namar ba ka sngewsynei ïa ngi ruh ba ka nang pynkynriah ba ka nang mut shna hangne te ynda la dep te ngi la wan phai biang ne. Kate ka dei ka building ïa u, khot kumno ïa kate building? Kate ka building ïa u, no? Ka dei jong ki Rishimet kane. Ka dei jong Rishimet. Kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ka municipal? Kata ka jingkyrpad jong ngi municipal te ka da sngewsih ka hap ka December kan. Ïa ka jingkamai kajih jong ngi te ngi da kiew shatei kan ktah beit ïa kata. Wei ba u briew ban wan mo tang kiba permanent customer eh kiban da wan kata te. Kin da lut ïa kano te i jai 1 kilo, 2 kilo duh te lut ym lut shuh ïa kata te. Shim jingeh kan. Ïa ka por ba phi dang shong shane ka jingïapher kaba phi ïa ka por ba phi shet ei. Ha ka shi sngi katno phi lah ban pynmih bad ha phi antad kumno lada phi lah shong shatei ka ha katno phi lah ban pynmih bad ïa u kiew lane ka jingjia. Ka ban ïa shet kane bad ka shatei te ka la pher wat mynta ba kiew mynta ka jingeh ngi ka wan ngi lah re ban pynbit pynbiang shuh ïa ka ïing ka sem ban pyndap kan. Ïa kat hangtei lei te ka shim jingeh bha kan ïa ngi te. Kane ka lynti kam dei beit kaba ïaid nangne ki briew ki hap ban ïaid nangno ban kiew sha. Ka lynti ka ban kiew sha shiliang te ka hap ïaid Umsohsun. Lano phin ïa pynkhreh kin leit na shatei? Hynrei ka jingai ktien de ki la ai ktien ki ong ban shift noh la Monday. Te tang ba nga kyrpad te ïa ka municipal da ka sngewsih ei ban pynleit snem mynta u snem. Sa ar bnai ka ban dap shi snem ka noh. Ka put kyrpad ma ka municipal da sngewbha ban ai biang ïa ngi sa ar bnai ban dep shi snem te ka ba ngi sa shift noh shatei ka. Ka long ba sngewsih ei ïa ngi ka municipal. Balei phi kyrpad ar bnai namar ba? Ban pyndep snem, em, snem. Ha kine ki bnai ban sa wan, kine ki bnai kiba ïaid bnai kiba ïaid. Mynta long naduh ki bnai October, November, December, la dei kiba ïaid, kiba ïaid ïew te, bai free school, bai class, bai ei ki khun te, na ei kin cover ïa kata ruh ka koit. Ki bai bam, ki bai ei. Shen ba ngi la shong hangtei ka mut la shen jingeh ke. Dei kata ke. Katno tylli ei ki dukan ja hangne? Dukan ja ngi don kumba saw tylli, bad ki dukan fast food iwei long san tylli. Pun baroh phin shong shatei shajrong? Oh, phin shong shatei shajrong. La katno snem ei phi la ïa shong dija hangne? Ma nga te nga shong kumba 47 snem. 47. Lada ka tnat municipal kam pdiang ïa kane ka jingtyrwa jong phi ar bnai ba phin shong biang hangne. Nga ka liang ka jing. Ka shibun ba ba ne bnai February, February shong shu bai fees na ei, bai school na ei kan ba ba ka shim jingeh ïa ngi te. Kaei ka jingïakren ka jong phi bad ka municipal? Lada la dep ban shna hangne kin wan shong ba hangne ne? Oh. Na. Ki haba ki ong da la dep nangtei, kin da dep shna ïa kane, kin shna nangtei kane biang. Da la dep shna. Ki ai por katno ïa phi ban shong tei? Ha ka jingong ki nga ïohsngew ki ong khyndai bnai shi snem kumta ki kren ïa kata ki. Ka dei ki tip ïa kata ki, ka jingtrei kam jong ka municipal ïa kata ki. Mynta ki la sdang ne em ban shna ïa kane ka? Ïa kane mynta ki haba ngi dang don ma ngi ngi ki kumta ki ïoh ban shna. Long ka jingkyrpad ka jong phi mynta ka long ba ai por biang sa? Extend biang ïa ngi sa ar bnai. Ar bnai. Mynta ba la ker kumne ka long kumno ka ïew? Ani ka duna, ni 3 kilo eh ngi da shet. Ka la hiar bha. Oh, ka hiar palat palat ka ïew. Ngi te ka municipal ka mut ngi ong ba ïa u trai cement te me khel siem. Hai. Phi la shong dei dukan naduh? 2017 te. 2017 te nga shong ne. Mynshuwa mynshuwa phi shong ei? Mynshuwa te nga shu bylla bad ki hynmen mynta ka jingkieng. Te hynmen shong te ne. Te nga ïoh ne te nga leh na ïa. Haba ngi pyrshang ban kylli ki briew kiba shong dukan shatei de ki ong ba ka ïew ka la duna naduh ba khang ïa ki driver taxi ban buh kali hangto. Phi hangne pat ka long kumno ka ïew ka biang? Ka hiar ka ïew mynta snem. Ka hiar. Kano rukom? Ang dei ha ka jingdang ne, ka jingdang ne, ka mai ka jingdang ne. Phi la ïoh jaka ne ban shong shawei pat ynda la shna ïa kane? Ïa jaka te la pat ïoh. La pyrshang ong shu ïeng ka ïeng dei madan kaba dei lem kawei ka shnong. Lem na mo ngi bylla shu ïa kane kata snem. Te lada ki ai lad, ai jaka ïa phi ba phin treh stage kumne ba thymmai, phin treh ne phin treh? Ban shatei te kam da jingmut suk ïa ka jingdei jong nga. Dang ta ha ïew ne ruh ka ïew ne. Tang te tang te ruh ka la khlaiñ. Kumno da shong te hap ban siew jingsiew bai wai ne? Te pat ang ïa te kata te hynda yung te. Yung pat ai kin. Ngam nang ban ong hap kiew ne kiew. To kaei ka jingkyntu jong phi, ka jingkyrpad jong phi ïa ka municipal ba kan pynjlan ïa ka por? Kyrpad shi por te ong ai shong peri kam pher te, kam shu kam pher, kam shu kam pher. Shi pang de ïa ngan tu shi. Mynta ba ong kat ba ka buh por ka ong, ong 11 bnai tang ba tip ka lah ym lah ta 11 bnai. Ka smart city ne ka ita ïa. Tang ba tip ka lah ym lah tip. Ka da lah tang kata ka por ne kam da pat da kata tang kan. Kan shi ïa ngan no. Kan shabar ba shong hangne ban riah building ba ki ma. Ka dei shu ma ka jingsngew jong phi. Ïong ban pynriah ba mynta kan. Ba long ka jaka ïa ka la long kan jngai de ki customer ba kin leit. Sa kawei ruh ka dei ka por kaba ngi ju die ngi ju thied ba ka por tlang mo. Te mynta u November, December dei ka ïew kaba kham heh ïew ha ki nongdie nongthied baroh. Long at least dei ki ai por ïa ngi, pyndiang sait ngin ïoh ban lum mo. Hynrei mostly baroh shi snem kham duna hi ïew. Ka tarik kaba khatduh kaba pyn mih nangne ba pyn. Nga tharai mynta nga dang shu phone ïa ki trai. Long by next week. Monday, Tuesday, lam tu ka dang. Ngi hap ïa weng ïa ki ba ka ïa ka. Kumba la i ma mynshuwa kane ka dukan la katno snem phi la buh hangne? Ani mynshuwa kane ka dang jingkieng de. Haduh ka dang khynnah dang mynshuwa dang shong class 6, class 7 la shong dukan ne. Hadien nga sa pynïaid da ma nga dukan ne. Te ka jingïapher ha ba dep ka ïew ma. Namar mynshuwa ngi ba ki taxi ki ïoh ban buh hangne ma. Em, ba la pher ha ka ïew. Haduh nga bang seng ha pynduna sha ki nongbylla ruh. Ba kam mih shuh. Nga buh nongbylla te por hynriew hynñiew ngut nga buh. Te mynta ba dang ha buh tang saw san ngut ba ym lah shuh. Naba ka jaka shet ka long la ka jong, la jaka die la ka jong la. Naduh ba ki la ker lei kumne, kane ka parking lot ne, la duna ha kumne. La duna. La duna. Ka jingkyrpad. Sa ka ai por long at least for the development jong ki briew ngi sngewthuh ïa kata, mo ïa kata ki leh for the development of the people, you know. Kaba at least ki ai por sa ar bnai long ka start ni. Pyndep noh haduh ba kut. Sdang beit, next year onwards te ki la long briew ki la sngewthuh, at least ki la don genset ka pisa ruh ki la don ka. Ki la lah ban standby kan da kam don ïew ma kane, at least ki la lah ban support ma. Hato phi sngew ynda la pynkynriah shadien ki briew kin kham duna ban wan ne nang? Ïa kata te ban rai ngam pat lah ban ong ba kin bha ne kan bha ka ïew, tang ba ka long ka la long ka jaka ïa ka dei ka ïew. Shisien ba ka don ha khmat surok ka long pher. Ka la long shadien ba dei te ka la sngewthuh hi. U briew ba man normally ki da wan mynta bad ka pla ba ki lah ban wan very easily hangne mo. Te mynta ba dei kin wan shadien ba dei bad ka pla ba khia ïa long ka la heh kane ki briew. Long ki da wan ba kane kin buh ka tiar sha ei ruh kin don jaka buh. Ka la bun ba ki la leit ki leit sniang ka la long mynta. Hynrei da ka dei ba hajan surok kumto ka suk ka lynti ïaid kumto ei da ka mut ïa ki ruh. Ki wan beit ki briew, customer ki wan beit. Kumba katno tylli ei trai ki dukan kiba don hangne mynta kane ka jaka? Hangne te dang ba pla mas, saw san, kumno trai kumba 10 tylli te. 10. 10 tylli te, san tylli te. Shaduh shane shapoh te. 10 san tylli. Sa ki dukan aïu mynta ki bym pat pynkynriah ki don? Ka don ka beauty parlour shapoh, ka don mynta ka don sa tu ba die ba xerox ka don. Kiba die ki tiar shet ki don shane shapoh. Kine nongdie doh sniang ruh. Nangta kine ba die hangne, ba die shaw, ba die ïuh hangne, ba die tyrwa, ba die jembang. Mut ïa kine baroh kynriah shatei sha ka. Ong kumta, tang ba tip kan long kumno. Ong, ong, ngim pat tip, ngim pat ïohi, ngim pat tip mano ban ïoh hangne, mano ban ïoh hangne, pat tip. Ba shai te ki la pyni Monday, Tuesday, Friday. Te ka building ka dei ka Snowdrop ma? Ka Snowdrop building ma dei. Ka dei jong u Rishmet. Ya, jong no. Rishmet, Rishmet.